Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Pilihan subai pi baro syaka bati CTV rengkat pat kimat jongani ke janmet kesniyo umni arpu Tarik Ïaïong arhajar arpun rio. Ini sedang kimat Khubor na ke Jylla. Uba sniaw bhalang dhar sumbut menteri rangba jong ke Jylla. Ulaong baka National People's Party kalapan krek na kementa ke election MP steng samoy Hashlong Lok Sabha constituency bat shen kan sa penbenaru yau kertong jong ke party. Uba dhar ulaong baka party kan sa syong jinyalang ban shim ya karai halor kani kebenta. Hagbay daypat bat ka Khubor Meghalaya Assam. Uba sniaw bhalang dhar kumu chairman jong ka West Giant Hills Regional Committee ulaong ba ka jinya kren bat ka Assam halor ka jinya ka Japur hapdeng ki arteli ki Jylla kan sa sedang biang ondala tau ya ka sorkar thamai ha ka Jylla Assam kata onda ka sorkar Assam kalapan thamai biang ya ki dekhot jong ka Regional Committee ki jongka. Halor jingilang pajba hamot fran balakot melong daga Voice of the People Party ne ganok paisngi usembut menteri rangba ka Jylla ba smeaw bhalang dhar ulaong bagani ka long tang ban kro vote na benta election MP siteng samoy Hashlong Lok Sabha constituency. Presiden jong United Democratic Party uba met ba lengdo ulaong baka seng UDP kampat syong perkat setia na bentau kertong uban yakun ha ka election MP siteng samoy. Kawai kalong nomor baka Election Commission of India kampat penbena setia nrai ubak med baleng do ula penbena baga seng UDP kania kun habaro ki arpu kendai teli ki constituency haka election MDC syaka Garo Hills Autonomous District Council. Ka sorkar Jylla kala temu ban pendunano ya ka dor by tap tender na benta ka yo polo ka batmai hadin bakam shimlala ban kring ya ki nong tap tender wat hadin bala penbena jin lai hadu sausin ya ka tender ya gani ka yo ka bala play house nem bala dep ampat la setiap an IY nomor ka jinghe than jong ka dor ka Joint Action Committee jong ki arseng bakentup ya ka Giant Hills Truck Owners Association but ka East Giant Hills Truck Owners and Transporter Association kilapan bena ban pelong da ka jingi ki baklemput sni ban khanglat ya ki truck jong ka Star Cements but ka Dalmia Cements ban kit ya ka dobilat but ya clinker na do ka portman step jong ka arpsau Tarik Ïaïong arhajar arpun rio. Ka MLA jong ka NPP na Sutenga Saipung constituency ka kong Santa Mary Shella kalau ong ba nadu usnam arjar khat saho ki pajba ka East Giant Hills district ki don hapdeng ka Jingjakhom nadu bakhang menti Ïaïong bat kani kalakta ya ki hajar teli gilong yeng but wat hadian baka sorkar kalawan ra da ka scientific mining ru kalau ong baka ya ki pajba ban sedang ya kekam namar baka ta ka scientific mining kalut kesan palat bat kam ya hab hiru ya karukom ke jinglong jingman jong ka jaka kita khot kentai jong ka Mahila Morcha BJP Meghalaya Pradesh bala lam khmat daka kong Daniela Nonglait kabapet ya ka Ribhoi district bat ka State Secretary jong ka Mahila Morcha BJP Mahila Pradesh ka Anzi A Sangma kila penlong daka jingya kenduk lang yaki kentai hatam Ribhoi ban persya yaki seng sain Pyrthei ki ba syong ha kaliang persya ki ba khanglat ban penlong an ya ka Women's Reservation Bill 2026. Hakabaya day bat ka jingtua ki mau he hajan ke snong mauli kepala lam syaka jingdu a jongki arngut ki mensim brio. U sembut menteri rangba ka Jylla uba Preston Tensong ula betha ya ki Borsenshire district ya ka tanat pulit bat ya ka National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited ban penlong ya ka jingtokit ka benia bah. Namar ka jingsuki palat ban pentre yagi skim hagatain soyong kamtam ka wa nong kse water supply scheme bat ka Greater Soyong Water Supply Scheme kaseng New Trap Youth Council Soyong Circle kala lek ya kendu yo Chief Engineer jongga Public Health Engineering ban ai da jing to ban pentip ya kani namar ba kalawan ra jing ya ki paj ba nong syong kamtam hakani ka ayom bakurdu
Kidkhot Kakasi Jaintia Government Contractors and Suppliers Association gila lek bania kendo yau Chief Engineer katanat PHE uba RS Nongbri ban panjing bensyai halor ke jingslam ban yo ya ke bill ke bakila dep pentre ya ke skim Jal Jivan Mission nado usnem arajar khat khandai hado mentau usnem arajar arpun reo kapisa ka badang sa hadu menta kalong kumba khat pras pa klor tingka lada khain kulum lang ya baro ki bil ki ba ompat la ban pelait nado balas dang ban pentre ya skim Jal Jivan Mission hagani ke Jylla na pedeng kisnong ke belah syak ta ha ke jingwan lun shop ke Ïaïong kasnong riken bat kasnong mau khap khwa ki dei ki artli kisnong ki ba ke jingjilor kala kambun ki kan hon jong ki nohi kai school but ki college deficit prepare ha ke Jylla Meghalaya da ka wei ka sor ki la kentait ban pediang ya ka Meghalaya non-government schools and colleges employee centralized fund scheme 2026 but ki la kenturu ya ka sorkar ban yait kat kum ki kendon ain balapan scam na ka benta ka jingmentoi jong ki nong trei ha ki slem pule khamtam ya ki nohi kai but ki nong trei ki bai kendu jing anda ki la shong thait hakakam. Kah New Trap Youth Council Dengye Circle hakateo kabala dep kala leit ban ai jing yarap ya ka wei galong yeng kabala mat ya ka jing ja basongsi hakaba ka ding kala penjot ya ka yeng kabaki syong kisa kabadon hakasnong nong patau kaseng kala kentu ya ke bor sarkar bakin penkloi kat bala ban pha ya kila jing yarap namar ka ding kala bamdu ya barok ki jing don jing em hapo kani ka yeng kumsi benta banok senyang syaka imlang saklang kham tamban yarap ya ki longyeng beduk ka Jaintia Hills Development Society rengkat ke jingi trailang bat ka Khubor Germany kila IT sakawai ke yeng ke badang shu depsna thamai sakawai ke longyeng ke baduna ke yo ke kon ka badan ha ka snong kle mentriang East Jaintia Hills District la IT ya kani ga yeng shoba Henry siang shai bat ka kong glory dikhar ki badon sangut ki khon ki kiti marsenyo jing tip nakiru paj pa bakidon prangut ki bar Jylla ha sirpi ki bumdon ya ki kot kisla ki bobyang ki dikhot kaseng New Trap Integrated Territorial Organization Shillong City ki la lek wood ban pej bat haba ki poi hagani jaka ki lap bagi don shisha ki bar Jylla ki batmu ban lek belash penursla kumta ki dikhot jongani kaseng ki la penher krat no ya ki shaki jaka baki wan harengkat kajing maham bakim dei ban wan rung syagani ki Jylla la da kimdon ya ki kot kisla ki bobyang ki Southly ki Dorba Shnong rengkat bat ka Kasi Students Union South Shnong Unit kila perlong ya jingthang Mombati ha ka Shnong Musiau West Jaintia Hills District kum ka jing ngolem halor ki jing sya peniap jong ka kong Ïaïong Power ka Ribhoi Tourism and Environmental Development Forum kala khot bat wer ye pai ba syaka nyangta ser festival ka bajupun long shisien Southnem kabadairu ke tamasa lekmen kebala tip paj ba kum u khnyang World Cup wami nagathain Ribhoi u chairman janga forum uba plela tiuso ulapan kan mau baka ne ke tamasa ka ba arsni kan salong haka pratarik bat khandai tarik u jemmang arajar arpun rio hayo sir kabadon marjan bat ka nongklem Wildlife Sanctuary rengkat bat ka jingisnok tilang bat ka dorbash nong Saiden ka Presbyterian Church of India kala penbena syaki pait reunget jong ka balang bahkan rakhi ya ka 46 Biennial General Assembly bat ya ka Centenary Jubilee kabanlong ha ka balang Presbyterian Putmuri Senior Administrative Secretary Reverend B.R. Karnayor rengkat bat kinong yalam ka balang kila pentip baka jingeseng kan sedang nado ka arpu pratarik Ïaïong arajar arpun rio hado ka laitarik u jemmang arajar arpun rio ya ka jingeseng on sapelong haga balang fut muri nado ka arpu pratarik Ïaïong arajar arpun rio hado ka shitarik u jemmang arajar arpun rio bat haga artarik u jemmang arajar arpun rio haduk kesni ublay ka laiterik ujemang arjar arpun rio an penelong ya ke jingeseng Hamadan JN Stadium Polo Shillong. Mentapat ngini kami ia kimat Khubor na Kylleng keri.
Manoj Sinha bat Omar Abdullah. Kila ai buram ya ki lanot ki balangat haka apot jing syak Thombor ha Pahalgam haus nem arajar arsan bat kila semai baka India kanom klet bat kan Ïaïong kawai Persya ya ki kam lekno. Ya ke jingwan Thombor ki lekno la keput Kylleng haka ba barok ki lekno ki badon keti kila syak penyap. Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ula ai ke jing swolem halor ke jing syak Thombor ha Pahalgam haus nem arjar arsan dak ba ong baka India kanom klet setia ya ke jing syak penyap jongki bat kanom pendem setia ha ki lekno. Ya kani ke jingwan Thombor la pen pai Kylleng dak hispai ki bala penlim ya barok ki lekno ki badon keti watla ki dienmong jong ke jingja basmusi ki dangsa. Pushkar Singh Dhami ula ai khublai yo Narendra Modi ubala kentu ya ki nong lake pilgrim sha char dham ban penne pensa ya ki jingkho jing suba ban kershan ya ki mar balashna nala ka jongkari bat ban bu renti ya ki kendon ula ong baka Jylla kan pentikna baka jinglek pilgrim kan long ke besngan bat ka bala penbait renti da ka bakermen baki nong mani kin but ya kini ki nong rim ban penlong ya ka ba syongkun bat ka badon jingmut ha ka jinglong mensim. Narendra Modi ula kentu ya ki nong lek pilgrim sya char dham bakin penne pensa ya ka jingkho jing suba ban kershan ya ki mar nala ka jongkari ban bot ya ki kendon kat badang play ya ka Kedarnath Dham. Ka jing play ya ka temple kala kring ya ki pait ba ki babon rengkat ki jingruai kenut har Mahadev. Ka bapen ya ka jing sedang jong ka ayam late pilgrim ka bayar. Ki officer bat ki sipai kari India ki lapan kenmau ya ki benta jong ki ha ka Operation Sindur da ka bakedau ya ki jing ki jing ma naki drone bat ka jingkut jingmut ka baklan hadien ka jing syak Thombor ha Pahalgam menhaus nem arjar arpusan. Kilong bagani ka jing lek her ya ki ketem le no kala long ka job persya ya ka jing berngem bersit bat penting pensmit bat kala penkesan ya ka raikut jongkari India banom map dan lei-leiru ya ki kam lekno. Sisnem hadien ke jingsya Thombor dusman bat peniap hadu arpun riungut ki riu pait ba ha Pahalgam. Kaba ki he sorkar kila ong baka dei ke jingtmu ban pentut ya ke imlang salang ke basuk jai. Nrei kari kala penpai Kylleng da ke jing persya lekno ke bakham jubor. Lengba ka Operation Sindur bat ka Operation Mahadev ka India kala penjot ya ki jingtei jung ki lekno bat penyap lut ya baro ki lekno bashir kai da ka ba penkesan ya ka jingbom aili jingbom map satya. Ka sorkar Kerala kala hukum ban penlong ya ka jingtok kit halor ka jingbetei ki bom pataka ha Trisur ha ka ba khalai ngut ki briu ki layam bat kalapan benar ban siu by lut kesan kat saulak tengka nak benta gi bahiyeng jong kilanot bat arlak tengka nak benta gitu gi bamensau ka jing toket ka balayalam da unong bishar bala syong than kan bishar bnia e ka jing duna ha ka jing sngan kat ba ki jing persyang ban pelat im ban itu bat ban jurip kidang ya sakman. Ka Supreme Court kan syong bishar ya ka jingmudui jong ka Enforcement Directorate Persya ya ka Mamta Banerjee halor ka jingno ba kala tuklar ha ka por ba ka iPad kala penlong jingkenra halor ka mokot duma ya ka jingshalan pisatok. Ka ED kala pan jing tokit da ka CBI kat ba ka sorkar Jylla kala ong ba ka tei ka jingkerpat ka dei ka badon jingtmu ban penlong kamsany Pyrthei bat ka bom dan nongrim. Bhajanlal Sharma bat Vasundhara Raje kila dawa ya Mallikarjun Kharge ban panmap halor ke jingkren jung Persya ya Narendra Modi haga baki ong baki dei ke jingkren bomburam ya ke jinglong jong ka jingsensyar paitba. Ka BJP kala kentok ya ke jingkren jung Kharge wat laula pensyai dak ba ong ba ki penjak buram ya ke jaj menriu bat ki penpau ya ke jinghiar ka akor ka buram haga sany hima sima. Kayeng bishar bakerpang jong ka National Investigation Agency kala rai penremnya ki nyongut ki brio ki badon ke jinyadei bat ka Lashkar Taiba kentup yauti Nasir da ka ba set patok news nem yaki halor ka mokoduma jong ka kam jingtmu ban pentriem Thombor bat penher sengiu da ka ba besuk jengmut penkela ha patok ha Bengaluru house nem arjar arpulai.
Mentapak tong ini ya kami ia kimat Khubor nak leng kiri jong ke Pyrthei. Ka European Union kalapan pau baka don rengkat bat ka India haga jingdap snem banengkong jong ka jingsha thombor ha pahalgam daga bapun ku burom ya ki lanot bat haga ju por penrem ya ki kam lekno. Arpun ringot ki nong jong akai Pyrthei kila syak siat yap haus nem arajar arpsan haki lekno bat markum tahi ka India kala penpai kala daka operation sendur daka ba penjolor ya ki babun ki jingtai jong ki lekno bat penyap ya ki bat penkesan ya ke jing bemap satya. Mariano kau Chino la ai jing ngolem syagi lanot ki balangat ka jing syak thombor ha pahalgam daga ba penpau ka jing ya don rengkat jong kari Argentina bat ke India, bat penrem ya kino ki kampen trim jong ki lekno. Ambassador ke Israel sya India Roven Azar ula pa ka jing ngolem sya ki lanot ki balangat ha ka jing syak thombor ha pahalgam daga ba pen skambyang ya ka jing ya trelang jong ka Israel bat ke India persya ya ki kam lekno. Donald Trump ula pen jalan klemput ya ke jing sange Asian bat ka Iran wada pedeng ke jing Ukraine ki balad heng kat bau dang penne ke jing khang dam jong sipai duriau bat berngem ba lese on hapan hirtma ka Iran kala kentaj ban Ukraine da ka ba shupun bor ka bala penlong ya ka jing ya kan at ka ba jur ba kat ba ke jing khang jong ka Strait of Hormuz kadang beteng ban kta ke jing penpoi pniang sya Kylleng ka Pyrthei. Ka North Korea bat ka Russia kila penlong ya ke jing Ukraine ban kentiu ya ke jing trelang hagikam penjari an kentup ya ke jing lek persya ya ke jing khayi drug bat ban penjanai ya ke jing trelang hapedeng kita nak trekam jongki. Kani ke senjam ke peni ya ke jing dei ke banang roy hapedeng gini ki arteli giri rengkat bat ka jing penyar ya ke jing dei kita nak sipai kumju hakayo ka kon. Republican Rick Scott bat Democrat Tim Kaine kila kentu ya sipai duriau jong ka United States ban penstet ya jing penpoi ya jihad ba klem maji bat kila maham baka don jing mala da kloi kinong syun ki he sarkar kil ong ba ki kor ki bor bomdan brio menta kilong ba kongsan hagatma jong ni ke juk da ke jing tmu ban penhe penyar ya jihad ban pen klain bor ya sipai duriau. Donald Trump ula peniar ya ki kam haduriau persya ya ke Iran daga ba kurup ya ki jihad kit peniang bat penjari ya ke jingkhang dam dak sipai duriau ban penbor ya ke Tehran ban Ukraine. Ka Iran ka khot ya ke ni ke jingkhang dam kum ke jing hirtma bat kalamaham ru bahkan penpai ben Kylleng ka bala penmi ya ke jing ha Kylleng gelenti ya leng ba kongsan jong ke Pyrthei kum ke Strait of Hormuz. Ka Israel bat ka Lebanon kila temu ban penlong ya ka jing Ukraine ka ba ar ha ka kerdan jong ki nong mikman ha Washington ha pedeng ka jing sange tma ka ba thor ka ba la kershan da ka United States wat ha pedeng ka ni ka soskular ki jing kan at gidang yai beteng da ka jing ya ter jong ka Israel bat ka Hezbollah ka ba la pensyong seir ha Khubor. Donald Trump ula penjalan ya ke jing sange Asiat jong ke Iran kat ba udang beteng ya ke jing khang kerdep jong sipai duriau da ka ba ong ba ka jing Ukraine kan nya tang hadien ba ka Tehran kalawan ra ya ke jing terwa ka ba yateli ka Iran kala khot ya ka te ke jing khang dam kum ka jing hirtma bat ka kentaj ban Ukraine klem da weng no ya ka bala penlong ya ke jing syong sier ha Kylleng ka Strait of Hormuz. Itu gilong kimat Kublai.